khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka bording ha Meghalaya ka lip man ka por. Congress ka kular ban ym duh bording ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Vote for your five star Meghalaya. Vote for Congress. Ha ka jingïalang ïalap election kaba la long ha Mawlai Nongpdeng ha ka 21 tarik u bnai ba ar 2023, u Bah PT Sawkmie u la ong ba ha kane ka kynti kaba mynta, lada u jop un wanrah ïa ka roi ka par ha ka shnong Mawlai, bad u la ong ruh ba ha ka shnong Mawlai Nongpdeng bun ki jingtrei kiba u mut ban pyntrei, hynrei um shym la ïoh lad ban pyntrei namar ba don ba leh politics. Bad u la ïathuh ruh ba ha u snem 2018 u la kular ba lada u jop un wanrah ïa ka office Civil Subdivision, hynrei ba um don ha ka bor um shym la ïoh ban wanrah. Te ha kane ka kynti kaba mynta lada u jop ne don ha ka bor un wanrah noh ïa ka Civil Subdivision. Ban mih na ka ïing ka sem la jong, ban peit ïa ki khun u hajar, ïa ki khun da ki spah, ïa ki jingdonkam ha kane ka constituency ka jong ngi. Kaba mut kane ka election mynta ha u snem 2023, ka jaitbynriew ka jong ngi ka la donkam ïa ka party kaba mih na kane ka jylla ban synshar da lade ïa lade. Khnang ba ngin sngewthuh, khnang ba ngin tip ïa ka khia ka shon, ïa ka jingdonkam jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ngin lait ïa kita ki jingshah ban beiñ, ba ngin lait ïa kita ki jingshah khñiot beiñ. Mynta ha kine ki san tylli ki snem kaba ngi mad ïa ka jingsynshar jong kane kawei ka party, kata ka long ka party NPP, kaba la lam khmat ïa kane ka jaitbynriew, kaba la lam khmat ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngi dang mut ba kane ka party ka dei ka party kaba mih na kane ka jylla ka jong ngi. Ngi dang mut ba kane ka party kan ïalam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi sha ka lynti kaba dei bad sha ka lynti jong ka jingkyrmen. Phi ïohi haba ngi peit ha kine ki san tylli ki snem, ngi ïohi pynban ba hapoh jong ka jingïalam jong kane ka party, i kumba ka jaitbynriew kan sa kut noh. Bad i pynban kane ka party ka ïalam ba kumno ba kita ki khun kiba shong ha ka jylla ka jong ngi kin pyntroiñ, ki pyrkhat kine ki nongïalam ha kane ka party tang ban bit ban biang na lade, kim peit ïa phi u paidbah, kim peit ïa phi ki nongshong shnong. Ko ki para shnong, ko ki para lok, ko ki paidbah baroh, nga ong ïa phi ha kane ka por, ngi la dei ban pyrkhat bha ka lawei jong ka jingim, ka lawei jong ki khun ki kti, ka lawei jong ka pateng ki ban wan hadien jong ngi. Haei ngin buh ïa ki, mano ban shim ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ki longdien jong ngi? Hato kam dei ma phi, hato kam dei ma nga uba ïeng ha kane ka por mynta? Ka la dei ka por ïa kaba ngin pyrkhat, ka la dei ka por ïa kaba ngin ailad noh ïa ka party trai ri, ïa kaba kan ïoh ban ïalam ïa kane ka jylla. Khnang ba kine ki nongïalam mynta, nga ïohi ba kita ki nongïalam ki la bit ki la biang ha ki jingmut jingpyrkhat, ki la nang ki la stad ha ka pule dangle, bad kumta ki la biang lut na dong sha dong. Ngi hangne ngi sngew sarong, ngi don i Bah PT Sawkmie. Hooid ki don kine ki candidate kiba wan ban tyrwa sha phi, kiba wan ban ong ba i Bah PT u shu nang tang ban sam kum bor bad sam pliang sam khew. Ngan shu pynshai kumba president i la kren, ngan shu ong tang katne, ba lada ki nongshong shnong kim donkam ïa ka kum bor bad kim donkam ïa ka khiew, kim donkam ïa ki pliang, kaba mut u Bah PT Sawkmie um shym la wanrah lane um shym la wan ai. Hynrei nyngkong dei ki nongshong shnong kiba donkam ïa kine ki tiar. Dei namar kata ka daw ba i Bah PT sa wan ai. Mar ma i tip, naduh mynstep haduh ban la miet, i rung i mih ha ki shnong ki thaw, i tip ïa ki jingdonkam jong ki nongshong shnong, i tip ïa ki jingdonkam jong kita kiba ngi donkam da shisha. Bad ka jingleh jong i ka wanrah ïa ka jingkyrkhu ïa u duk u suk, ka wanrah ïa ka jingkyrkhu ïa ki kup shiliang, ïa ki sem shiliang. Bad hashwa ba ngan shong, nga shu pynkynmaw tang kumne, ko ki paralok, ko parajor, ngi dei ban kynmaw kawei ka jingeh hapoh jong ka jingïalam jong kine ki party bapher bapher, kaba mut tang hangne hapoh Shillong ngim pat lah ban rat bad ngim pat lah ban pynkhuid. Kawei kata ka jingeh lada ngin peit, ka dei ka nuksa kaba la pyndik haduh katta katta ïa ka imlang, ïa ka sahlang ka jong phi ka jong nga, ïa ki khun ki jong phi ki jong nga. Bad katno tylli ki mynsiem kiba la leit bad kiba la duh noh na ka bynta ka jingdon jong kane kawei ka jaitbynriew hangne hapoh Shillong. Kane ka jaitbynriew Harijan kaba don ha them Ïew Mawlong, kane da ki bun bun tylli ki mynsiem jong ki khun Khasi, da kaba bun bun tylli ki mynsiem ka doh, ki doh ka snam jong nga jong phi ki para Khasi. Kane ka jaitbynriew ka la ban beiñ bad ka la leh beiñ, ka la shim ruh ïa ka jingim. Lada kiwei ki sorkar kim shym la khih ban weng ïa kita, kam shym la peit ïa ki jingeh ba ka jaitbynriew jong ngi ka ïakynduh. Bad dei ha kane ka kynti kaba mynta, lada phi ki paidbah phin ailad ïa ka party UDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi don ka jingkyrmen ba dei tang kane ka party kaba lah shisha ban ïalam lane ban synshar ïa ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Namar balei ngi don ki rangbah, ngi don hangne ha Mawlai i Bah P T Sawkmie, iba don ka jingkitkhlieh kumba nga la ju kren ha kiwei kiwei ki jingïalang, na ka bynta ka jong nga ka jong phi, na ka bynta ka lawei ki ban sa wan hadien jong ngi, na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi. 1998 ba la jop, ba la wan ba long kum u MLA jong kane ka Mawlai constituency, nga i shibun ki kam i la leh na bynta constituency bad khamtam eh ïa kane ka shnong ka jong phi. La wanrah kane ka indoor stadium ngi i ba don hadien jong ngi, to ka basketball court, ki lynti ki syngkien kiba bun mynshuwa ki dang long lynti khyndew, la pynïoh surok rong, la pynïoh surok dewbilat. La wanrah ha kane ka kynti kaba mynta ïa kane ka jingkieng kaba long ka jingtrei kaba radbah. I la bud dien. Shitom nga la wan bad i katno sien hangne ban wan ban bud dien ïa ka jingtrei ba i dang ïaid ha kato ka por ba shna ïa kane ka jingkieng. Lada ym dei na ka jingbud dien jingtrei shitom ïa u Bah P T Sawkmie, ngim mut ba mynta ngin ym pat ïohi ba kane ka jingkieng ka la long kumne. Kane ka jingtrei shitom jong i ba im ailad ba i push na ka liang jong ka government, na ka liang department, bad khamtam leh na u contractor ba u hap ban pyndep wut wut ïa kane ka jingkieng. Ha ka bom, ha ka bom. Phi tip kham bha ïa kata ma phi, nga la donkam ban batai ka shnong jong phi, phi tip kham bha. Hynrei ha ka shnong jong ba nga sah ma nga, kaba nga la kha la pun la san ïa nga hangtei Nongpoh, shibun ki development i la wanrah ha ka shnong ka jong i ruh ha ka por jinglong MLA ka jong i. Bad kumjuh ruh sha kiwei kiwei ki shnong baroh kiba don ha kane Mawlai constituency. Dei tang na ka kti ka jong i ngi ïoh ki jingtei kiba radbah ha kane ka shnong Mawlai jong i hi baroh kawei. Phi la i, phi la sakhi, ngam da donkam ban batai tang kita kita. Hynrei thungsi ha ka jingduh jinglong MLA noh ba i ha u 2008 ngi la mad ïa ki jingeh ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, kiba ha kito ki 10 snem ka la long jingduhnong kaba khraw ïa ka shnong ka jong nga ba nga sah hangtei Nongpoh. Ngam tip ïa ka shnong jong phi ka long kumno, hynrei nga ngeit skhem ba kin long hi kumjuh. Namar kito ki MLA ha kato ka por, kumba la kren ki paralok jong nga na khmat, ba ka long kaba jynjar haduh katta katta, tang ba dei ban ïakynduh ym lap. Balei wat ruh ym ïashem ha ïing, ba ban phone lei lei te nai ong hi bym ïoh hi ban phone, not reachable. Ka phone not reachable, mut u briew u long beit not reachable. Kum kine ki jait briew, lada ki wan ha kane ka shnong ba ïeit jong phi, ki wan pynbeit pynthor ïa phi. Ong ïa ki ba ngi la tip lut ïa ka jinglong jong phi, ngi la ailad ïa phi kum uta u MLA, MDC, phi la leh aïu ha kato ka por? Por jinglong MLA jong phi, phi la leh aïu? Mynta phi sdang ban wan ban pynbeit biang ïa ngi ki paid nongshong shnong Mawlai, ban wan ban pyncanvass ïa uta u candidate jong kata ka party NPP. Mynshuwa ki kren, por ba ki dang long KSU, ba long president KSU nangne na poh Mawlai kum u general secretary jong ka circle hi baroh kawei jong ka ri Khasi jong ngi, la kren ei ri ha kato ka por Bad ngi ruh ha kato ka por ngi dang ïadon lang ryngkat ryngkat. Bad ha ka por ka jingbym don shuh i Bah P T Sawkmie ngim banse ba nga ruh kum uwei u khun samla ha ka por jong kane ka shnong Mawlai. Ka long ka don ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ba ngi la leit ban kyrshan ïa u ban pynjop ïa u ba ngi khmih lynti ba wanrah na bynta ka jingbha ïa ka shnong Mawlai bad ïa ka ri baroh kawei. Hynrei Phusi ka la long ka khongpong. Mynta lei lei u la leit join syndon bad kata ka party kaba die ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kum kita ki jaitbynriew. Kim ngeit ba kin wan bad ong ïa phi ba ngi ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Tang na ka sngewbiang syntol ki kren na dohnud kim don. Hynrei kumba ngi ngi kren, haba ngi kren ngi ong ngi ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew naduh ka mynsiem naduh ka dohnud ngi kren ba ngi ïeit ba ngi don ka jingkitkhlieh na bynta ka bha ka miat ïa ka shnong Mawlai bad ïa ka ri hi baroh kawei. Hadien ba i la wan bad i Bah P T ban ïakhun biang nangne na shnong Mawlai jong ngi, nga la sngewkmen haduh katta katta namar ba nga i ka dei tang ha i ngi don kata ka jingkyrmen, i don ka mynsiem ban shakri hok ïa u paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Bad dei tang ha i ngi don ka jingkyrmen na bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei na kane ka daw ba ngan sa wan ban kyrshan doh ïap doh im ïa i ban pynjop ïa i bad ngi la ïoh ka jingjop ha 2018. Bad ha kane ka kynti kaba mynta ngi ngeit skhem da ka jingïeit ka jong phi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Nongpdeng. Phi wan katne namar ba phi ïeit ïa i. Nga ngeit skhem phi don ka jingïeit kaba skhem bad phi don ka jingkyrmen kaba skhem ha i Bah P T Sawkmie na bynta ka lawei ki khun ki kti ki jong phi bad ka pateng ka jong phi kaban wan hadien kin long kaba phyrnai. Dei na kane ka daw phi wan hangne ban shah ïa ka khriat, shah ïa ka lyer namar phi tip ba dei tang ha une u rangbah ngi don ka jingkyrmen na bynta ka lawei jong ka Mawlai bad jong ka ri hi baroh kawei. Ki lynti ki syngkien ka um ki khang lad kim shah ban pyntrei ban pyndep ha kane shuwa election. Namar ki tieng ba ïoh ïoh burom i Bah P T Sawkmie. Ki khang lad ym ba ki khang i Bah P T Sawkmie, ki khang lad ïa phi ko ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Ki khang lad ïa ka jingmyntoi jong phi, ym dei ba khang lad i Bah P T. Kum kine ki jaitbynriew ym ba ki isih i Bah P T, ki isih ïa ngi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Ki isih ïa ngi, ym ba ki isih i Bah P T Sawkmie, ki pynduh ïa ka jingmyntoi jong ngi ki paidbah. Kum kine ki jaitbynriew nga ong ïa phi da lei lei ruh namar kine ki briew kim dei kita ki briew ba tip briew tip Blei. Lada ki dei ki briew ba tip briew tip Blei kin ym leh kumta. I Bah P T Sawkmie in ym leh kumta lada lei lei ruh i long minister in ym khang lad ïa ki jingmyntoi jong ki paidbah. Nga ngeit skhem Bah P T don ka mynsiem na bynta ban shakri hok ïa u paidbah. Ym ban pynduh jingmyntoi, ban wanrah jingmyntoi ïa u paidbah. Ym kum kine kiwei kiba la wan ban thla hapoh ka shnong ïa jong ngi ba ngin pynbieit ïa phi tang shisien san snem. Dei na kata ka daw ki la wan ruh ban pynbieit, ban wan buh paw nongrim ha kane ka shnong Mawlai jong ngi baroh kawei. Tang ar bnai shuwa ban long kane ka election. Wan ban pynbieit ïa ngi ba nga ong ïa phi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai kim dei kiba bieit. Ngin ai jingsneng ïa ki mynta, ngin pyni ïa ki mynta ka kynti ba ngim dei kiba bieit. Wat pynbieit ïa ngi, ngi donkam ïa u briew uba trei san snem, ym ban trei tang ar bnai shuwa ka election. Ngi don ïa u briew ba trei naduh ba jop shi sngi hadien ba ïoh ka result la trei khlem shongthait haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Kum uta u briew uba kyrshan, uba kyrpang, ngi la don u briew ban rangbah shisha, ban wanrah na bynta ka jingmyntoi jong ka Mawlai bad ïa ka ri baroh kawei. Da lei lei ruh ngim pat donkam ïa kiwei ban wan ban synshar ban ïalam ïa kane ka shnong Mawlai ka jong ngi. Namar ngi don u briew ba kyrshan tam na baroh ki 60 ngut ki MLA ba ngi long kiba don bok shisha haduh katta katta. Ba nga ngeit skhem da ka jingisynei ka jong U Blei ha kane ka kynti ba mynta in ai biang ka jingjop ïa i Bah P T Sawkmie khnang ba in lah ban shakri kham bha shuh shuh na bynta ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai hi baroh kawei. Ha ka bom, ha ka bom, ha ka bom, khynnung khynnah, nongbah samla, baroh ma ngi, ha ka bom, ha ka bom. Ki nongshong shnong ri jong nga jong ka Mawlai bad ka Pang Nongpdeng. Nga pyntip ïa phi kane kawei. Bad ngi sngewkmen ba ha kane ka jingïalap election ka jong ngi kum ka seng UDP, ki meeting jong ngi ki long kaba shongshit haduh katta katta. Bad ong kane kawei da ka jingisynei ka jong U Blei, bad ka jingryngkat ka jong U Blei, bad da ka jingkyrkhu jong U Blei, Blei un sa ktah shuh shuh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat paidbah nong Mawlai ba ha ka sngi Monday, Monday ka la jan, bad baroh haba leit sha polling station kin ïashon ïa ka shap ha ka dur jong ka bom. Ki paidbah ba ïeit jong nga, na bynta ka jingtip jong phi, la sngi Saitjaiñ, ka sngi Saitjaiñ kane ka dei mynta ban wan, kan don ka rally jong ka seng UDP. Bad ïa kane ka rally ngin pynlong, ngin sdang nangne napoh Wah Umkhrah. Ka jingkyrpad na ka liang UDP Mawlai Circle ïa baroh ki nongshong shnong jong ka Mawlai, ïa poi lang hangne ka jaka ha ka por 12 baje mynsngi. Nangne ngin ïaid, nangne ngin ïaid, ym jrong kam ym jrong jaka ïaid, tang khyndiat ka soi jaka ïaid, ngin sa poi biang hangne. Ba bun na ka liang paidbah ki la kynduh ïa ngi ki nongkam UDP, ki ong peit, khamtam kiba shong hangne hajan surok, ki ong ngim ju ïoh kjat kjat shuh. Mar shu mih na ïing hapoh taxi, mar shu mih na ïing hapoh auto rickshaw, mar shu mih na ïing hapoh scooty, ki ong ngi kwah ïaid da ka kjat. Ki paidbah ki ong ngi kwah ïaid da ka kjat. Ha u rah kti ki ong ngi kwah ïaid da ka kjat. Ha u rah kti. O, baroh, baroh ki kwah ïaid da ka kjat. Te ngeit skhem ka rally jong ngi kaba long la Saitjaiñ, sdang nangne ka jaka da ka kjat, da ka kjat kumne kumto ngin ïaid shatei shapoh, shatei sha Jinghambriew, Dapaki, ngin round kumto, ngin sa pynkut biang hangne ka jaka. Ba kaba mut ka long ka jingkyrpad jong nga. Man ka sngi ki briew ki phone ïakynduh ïa ngi, ki la ong lano ka rally kaba khatduh jong ka UDP. Te ka pyntip ïa phi ba ka rally jong ngi kan long la sngi Saitjaiñ. Long kmie long kpa, samla, bad ïa baroh ki nongshong shnong jong Mawlai, nongshong shnong jong Nongpeng, ki nongkyrshan jong ngi, ka ong sngewbha lada ka long kaba lah. Lada ka long kaba lah, sngewbha ka long pynlait por ha ka sngi Saitjaiñ shiteng sngi. 12 baje, 12 baje nangne, kumto la kumno kumno hangne 3 baje ngi la dep. Bad nga sngewbha khamtam ki nongshong shnong, kane dei ka por ba ngin pynshisha sha ka Mawlai bad ka jylla hi baroh kawei. Bad na ka liang jong Bah P.T. Sawkmie u la long MLA jong ka Mawlai. Bad ha kajuh ka por ka UDP ka nang jop nangne na Mawlai. Ngin pynshisha, ngin pynthikna ha ka sngi Saitjaiñ. Te baroh na ka liang jong ngi sngewbha ka mih paidbah ha ka sngi Saitjaiñ. Bad nyngkong nyngshap, haba dei ba ka jong ka nongsngew nongpdeng, ba ong mynne Bah Seng, na ka liang Bah Humar, na ka liang khamtam Bah Thrang, u paralok uba ngi ïakhynnah lang. Kumjuh na ka liang jong Bah Rit, kane ka shnong, ka shnong kaba heh la san nangne na Mawlai Nongpdeng. Kane ka jaka ba shong ngi mynshuwa. Nga ïathuh ïa phi mynshuwa ha kane ka jaka don ka ïing. Ki don ka wah shane ka jaka jong nga, ka wah kaba heh bha ka wah. Ngi ju sum shane ka jaka. Bad teng teng ba don ki bynta ba ngi dih shane ka Wah Umkhrah. Ha ka por mynshuwa ka Wah Umkhrah ka dang khuid bha. Ka dang khuid haduh katta katta. Kaba na liang jong ngi mynshuwa ngi dang sum ïasaid sha kane ka jaka. Hadien na liang jong nga nga la long mihkhmat. Bad nga sngewkmen, bad nga sngewnguh ïa U Blei. Namar ba nga long kumne ba long mynta da ka jingkyrkhu bad da ka jingisynei ka jong U Blei. Nga la heh la san hapoh ka shnong. Nga la kynmaw ïa ki rangbah kiba ngi trei lang mynshuwa. La ka por jong Bah Mon, ka por jong Bah Thrang, bad kiwei ki Bah Phing, bad ki Bah Lie, bad kiwei kiwei, bad ki Bah Hes, bad kiwei kiwei ba ngi trei kam shnong kam thaw. Ngi la trei ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Ki nongshong shnong jong ka Nongpdeng, khamtam ki samla, nga ong ïa phi, peit katai ka jaka, katai ka indoor stadium, ka basketball court, ka dei ha ka por ka jinglong MLA jong nga, u snem 1998, bad jong ka long minister. Ngi la ïoh sha ka jaka. Ki nongshong Nongpdeng, Mano ym pyrkhat ka long ba kata ka jaka hap Nongpdeng. Mano ym pyrkhat kata ka jaka ngin ïoh indoor stadium. Hynrei sngewbha U Blei, wai ka jingstad ïa kum i kum i shnong. Kata ka por, na ka liang jong ngi kata ka por, ngi la shim ba kata ka jaka ka don hapoh u pud u sam jong ka Nongpdeng. Hadien ba la jop, ka la ïoh ka sdang ban shna indoor stadium ha kata ka jaka bad ka basketball court. Ka lynti shapoh Lawroman, lynti Lawroman nangta nga ju ïa phi mynshuwa da kti suda. Ngi sngewkmen mynta ka la bha, ka bun lynti syngkien ngi la leh. Ha ka jingshisha, ka lynti na kane Block A, B, C, ban mih substation. Baroh shi katta hapoh Longmynïeng mynshuwa ngi la ïoh sanction. La sdang khyndiat. Lada ka daw ba nga la rem noh ma nga, ka lynti ka la sahkut. Ba hadien ba nga jop biang ha ka phra nga la bud dien, ngi la ïoh ki sanction 2 klur, 2 klur tam. La pynsangeh ïa katei ka nala A B C, la pynsangeh. La pynsangeh na ka liang jong ka sorkar NPP. La pynsangeh, la leit pynshoi, la leit pasiaw da u candidate NPP mynta na Mawlai. Namar ki don mynta ha kajuh party, la leit pynleit pasiaw, leit pynbieit pynthame, ba dang wat pat shah shna. La sahkut noh. Nga ong tang kane kawei, na ka liang jong nga nga ju sngap baroh shi katta, namar balei nga sngewthuh ka long kam pat dei ka por ban ïahylla. Kam pat dei ka por ka long na ka liang jong ngi ban ïa pyni bor. Ba sngap, ba sngap, ong ka shu poi ka por jong nga. Ba ka don ka jingwan bakhraw. 27 tarik ki paidbah kin jied kin thep ïa ka bom. Ynda hynñiew ïa ka vote, 2 tarik ngan long u nongjop. Hadien shi taïew, ynda la form, ynda form ïa ka sorkar. La form sorkar, ngin sa khot ki engineer, ngin phah sdang noh ïa katei ka jaka. Baroh shi katta nga ju ïa phi, ki paidbah mynstep bha. Khamtam kiba shong hapoh ka B baroh kawei, kiba shong shi per shi liang. Nga ïathuh ïa phi jingshisha ka la biang la dang sha dang. Tang na ka daw ba kine ki nongkitkam NPP, ki don ruh ki nongkitkam NPP napoh Nongpdeng, kiba la shalaki, kiba buit tuh, kiba arsap, kiba don sngew don bor haduh katta katta. Ma ki ruh la don mynta lang ban pynsangeh. Nga ong tang kane kawei, na ka bynta kito kiba la shalak napoh Nongpdeng. Ngi la tip mano ba la shalak. Ong sa peit, ynda jop Bah P T Sawkmie ha ka 2 tarik. Na mynta katei ka kam. Bad nga ong katei ka nala, mar mar ngin sdang noh. Bad ngin skhem. Kito ki kontraktor, ki kontraktor kiba ngan ai baroh kine ki jong ki. Ki don ruh kontraktor NPP. Haba rem NPP, la duh kam kontrak hapoh Nongpdeng. Haba sngewthuh, shim noh kane mynta. Ki don ruh ki nongkitkam NPP napoh Nongpdeng toi kontrak. Kaba na ka liang jong nga baroh shi katta la phai ki. La poi election leh shalak. Leh shalak. Wei skhem ngan long u MLA jong ka Mawlai. Ngan skhem ba phi leh na liang jong phi ha ki snem ba la dep. Kane sa ka pali ka jong nga ha kane ka kti, ynda la jop ha kane ka kti ka mynta. Paidbah ba ïeit, ki nongshong shnong, khamtam ha Umbam Umdih, A ka B ka C, Lawroman, nga tip Lawroman ka jynjar. Ngi leh pyrshang, hynrei ym shym lah. Namar ka jingeh ba bun ngi ïathuh ïa phi namar nga don 2008, 2022, 2022. Nga don ka long sha opposition. Ki bun ki skim ngim ïoh pyntreikam. Namar la interfere na ka liang u candidate NPP. Namar na la ju u don mynta ba NPP. Ki don sa ki khynnah shalaki. Nangne Nongpdeng kiba leh shalak. Na kata ka daw, ka kam ka jam baroh la sahkut hapoh Nongpdeng. Bad ka community la ong ba Umbam Umdih A B C ruh ngin sa leh bha ynda ha kane ka kti ka mynta. Na ka liang ka UDP jong ka Mawlai Circle, bad kumjuh ka ïing ka sem, nongïalap, ki khun, ngi la shim ïa kane ka election mynta kum ka challenge ïa u Bah Prestone bad kumjuh ïa u candidate NPP, ngin pynrem kput ha kane ka kti kaba mynta. Ong ki paidbah nongshong shnong, nongshong shnong jong ka Wamkhrah Nongpdeng Mawlai. U candidate NPP, hooid nga sngewkmen ba ki don napoh Nongpdeng Na Mawlai kiba trei hapoh ka company jong u, ne ka agency ba sngewkmen. Bad nga ong ne por mynta, namar u don ka company, don agency, shim kabu, pynbeit pynthame, ai kam ai jam ïa ki khynnah samla jong ngi. O khamtam re election, mynta nang don ki nongpei kynduh. O u candidate NPP, la lai bnai saw bnai mynta, phah wan shi wan sha ïing, wan shi wan sha office ban join noh ka kam. Ym shym ïoh ban join. La shu pynbeit ba la jan election. Katkum jingong don ki paralok, o, hapoh office treikam jong ka NPP, ki applications na form da kit mynta da ka truck la long, da kit ka truck. Applications na form la poi da kit da ka truck la long. Namar balei? La shi kular shi kular. La kular shi kular, tang pynbeit pynthame ïa ki paidbah. Te nga sngew ban ong ïa ki nongshong shnong, hooid, ngi sngewthuh bha. Kum ma nga long u kpa, nga ong ha kine ki sngi mynta, ki khun ki jong nga jong phi, namar ba jynjar ka kam ka jam. Haba la kular u briew ka company, haba la kular u briew ba don bor, haba la kular u briew ba don agency, mano mano bym ngeit ïa u briew ba la kular. Hynrei shu kular kai bad shu kular thok. Bad nga sngew ban ong ïa ki paidbah kito kiba trei bad u compare, nga ong, phi ïa thep sha u, ïa thep sha u compare, ba balei? Hap sngewthuh ai kam ai jam. Dei nga ong tang ka dei kawei da ki phew hajar kiba ïoh kam ka jam na u. 50,000 ban thep vote Mawlai. Ka ong da ki spah ïoh kam bad u. Ka long da ki phew hajar ïoh kam ïoh jam. Ki phew hajar jong paidbah jong Mawlai, ki samla jong Mawlai, ba phi jied Bah P T Sawkmie na bynta ka lawei ka jong phi. Bad nga ong ha kane ka por mynta, nga sngewkhia na ka jong nga ruh, ha kaba dei bad ki kam ki jam. Nga ju pyrkhat ka long, kaei ka policy na ka liang jong ka sorkar kaba thymmai. Ngin pyrkhat namar ki samla Mawlai jong ngi, samla jong ka Meghalaya, ki bym don kam don jam. Hooid, ngi shim mynta kum kawei na ka challenge kum ki samla jong ngi. Nga don ka jingsngew, ngi ki kmie ki bun, ki kmie ki kpa, la phah pule khun sha Guwahati, la phah sha Bangalore, la phah sha Delhi, la phah sha Mumbai, la phah sha bynta sha bynta bun India. Ba da ri pule ki pule bapher bapher. Ynda pule, ym ïoh kam, ym ïoh jam. Nga sngewkhia bha jong kata kata. Bad nga sngew ba ka dei ka bynta jong ka sorkar kaba thymmai. Isynei U Blei, ka UDP kan wan ha ka bor. Bad ngi community ka long ba ki ba da ka policy kaba biang, haduh ba ki samla jong ngi kin ïoh kam ïoh jam. Nga ong ka dei ka por ba mynta na ka liang ka sorkar, ki company ba da ba ai kin wan. Bad ka jingmynta ka bynta ba sah ka long ha kan biang ka soskular. Kane ka agreement, ka jingdei agreement na ka liang ka sorkar bad na ka liang ki company ka dei ban biang. Kaba nyngkong ne sha ki company nabar kin wan. Hapoh agreement, ka kam ka jam ka long na ka bynta ki briew jong ngi. Shipor la ban shah ki briew nabar kin wan. Katto katne bnai la biang. Ai training ki briew jong ngi. Ka kam ka jam ka sngewthuh ki briew jong ngi. Kata ka dei ka bynta ka agreement ba khlaiñ. Bad ngi khmih ka dei ka por ba kum long mynta ki company kiba heh kin wan mynta hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Ong ki paidbah ba ki nongshong shnong jong ka Mawlai hi baroh kawei ki don ha kine ki sngi mynta election. O ïong, ngi la kham duna mynta ki legislator lane ki nongthaw aiñ. Dei nga ong Bah P D Sawkmie u dei u legislator, u dei u nongthaw aiñ. Nyngkong ne sha, na ka liang jong nga nga donkam ban jop kum MLA. Nga donkam ban jop kum MLA khnang ba ngan ïoh ban thaw aiñ. Ban long mynta ban ïasaid hapoh assembly, ban long policy maker. Nyngkong ne sha nga dei ban long u politician, ban long MLA. Ynda long MLA ngan dei policy maker ban thaw aiñ. Ynda thaw aiñ mynne ngin peit kaei kaba biang na ka bynta jong thaw aiñ bad ki policy na ka bynta jong ka jaitbynriew bad kumjuh ruh mynta jong ka jylla hi baroh kawei. Ban shu kren ka suk, ban ka sngewkmen ka long ha kine ki sngi mynta. Paidbah ki la kham sngewthuh. Bad ha kine ki sngi haba ngi phah shuh shuh mynta ïa ka Mawlai constituency, nga ong paidbah nongshong shnong jong Mawlai, Bah P D Sawkmie u dei u shakri paidbah. Bah P T Sawkmie u dei u MLA ban peit ïa ka duk, ïa ka suk, ïa ka jingjia, ka jingshitom, ka jingkynduh, ka jinghiren. Ym kum u candidate NPP ba dei u businessman. Hato mynta ka kam agency. Kam agency ka dei ka business. Haba ong business, phi sngewthuh mynta, da ïoh nang mynta 10 hajar, 5 hajar jong, 5 hajar ka long ban ai sha ki nongtrei. Ngi sngewthuh. U candidate NPP u dei businessman. Wat sngewpher. Nga ong na ai kam, ai kam paidbah. Ai kam mynta paidbah ka long, o ai kam ba ka bynta ba sah na ki nongtrei ïoh commission. Ngi hap sngewthuh kumba ka dei ka business. Ai kam ïa u A, ïa u A ïa ka long 20 hajar, na 20 hajar, 2 hajar, 3 hajar commission. Na wei 2 hajar, 3 hajar, da 500 ngut, poi kano, da ki lak. Ka dei ka business. Te ma u ka long nong reform mynta, u dei u businessman. Ba dei ngin jied ïa u briew ba trei business. Ong u candidate NPP u ong. Na ka liang jong u ong nga sngewsarong ba nga la ktieh nga la knieh. Mynta ka long ka business jong ki dkhar. Nga sngew na ka liang jong u ong. Nga la knieh na ka liang jong u knieh dkhar. Ka bynta ka kam jong u ka long baroh ba u dkhar. Baroh ba u dkhar. O, u kren u ong ka skim na ka shipai, ka skim na army, ka skim na kata ka skim. Ka bynta baroh kawei. Ka mut ka don ka link bad ki dkhar kaba biang bha haduh katta katta. O, ong ka don ka link bad shipai. O, nga sngewtieng. Nga sngewtieng nga ong, wat CRP ne mula i kwah beh noh. Balei? Namar kam shngaiñ. Mynta ka mut, da ka ju ong ba ka don ka link shipai. La shai ka mut sa ki army, sa ki shipai. O CRP, ngi ban mih, ban beh. Ong da ka ju nang kdup, balei, ba ka don ka link ba biang bad shipai. Te ngi sngewthuh ïa ka mentality ka long jong une u briew. Bad shuh shuh pat ba ka seng NPP ha kine ki sngi mynta, baroh ki paidbah EC NPP, o ngi i bun interview, interview na ka liang jong ki bun local channel. Kylli nongdie kwai, phi sngew kumno NPP? Nai NPP. Leit dukan sha, sngew kumno NPP? O nai NPP. Leit mynta ha jaka pynjhur, phi sngew kumno NPP? Nai NPP. Namar balei? Ki la tip ba ka dei sorkar, ka dei sorkar kaba kwah bam duh na shalong. Ka sorkar bun ka corruption haduh katta katta. O wat na ka liang Union Home Minister na port Delhi, Amit Shah. Leit sha port Delhi, leit sha meeting shapoh Tura. Wat nga sngewkhia haduh katta katta. Wat ong ba ka Meghalaya ka dei kawei na ki state hapoh India ka bam klop tam. Ka jingbam klop jong ka sorkar 5 snem, wat nga long shiba palat. Wat nga sngewkhia. Kaba mut ka long, wat mynta Prime Minister Narendra Modi u la tip mynta ïa ka jingbamsap jong kane ka sorkar. Ong la i ba kane ka sorkar la 5 snem ngi paidbah. Bun i ba sniang, haba u lai ym ïoh sniang, haba u lai ym ïoh blang, haba u lai ym ïoh than, haba u lai. Balei? Bah P T Sawkmie pyrshah NPP. Bah P T Sawkmie pyrshah, oh, Bah P T Sawkmie pyrshah ïa ka sorkar. Bah P T Sawkmie pyrshah Prestone Rnirnam, ym ïoh sniang, ym ïoh blang, ym ïoh han. Ngi ong tang kane kawei paidbah. Kane ka sorkar, wat mynta u sniang, mynta u sniang la bam klop. U sniang na poh Khasi Jaiñtia, u khun sniang na Shillong, na poh Khasi Jaiñtia. Shong dor tang 5000. Wat thied sniang na shabar 12000. Ka mut ïa commission 6000, 7000 u sniang. Te mut wat u sniang la ïa commission. Te kine kine ïa ong paidbah. Kat sngewphai ka long ïa sngew ïa corruption la shyrkhei. O, bos kata. O, dei u ïong sha shu wan kit. Dei ka sngewsih ka long ba kita ki trok, kiba ki trok ka pynïaid minister shah ban kit ïa kiba mon. O, na ka liang jong ki la phone lypa ïa ki police kiba dei hapoh jong National Highway. Peit kata tylli ki trok ki dei ki jong ngi, ki dei jong high level, na ka liang jong ki hap pyllait, ki pyllait, ki trok ba ki pyllait beit, ba ki dei ki jong ngi. Te wat na shalong, ki paidbah ki la ngiah ïa kane ka sorkar, ïa ka jingbamsap, ïa ka jingbam klop jong kane ka sorkar. Te khamtam hangne hapoh jong ka Mawlai. Phi i lang paidbah baroh. Namar balei ngi isih ïa ka sorkar. Namar khamtam ïa ki jaka jong ka Meghalaya. Ngi i hapoh social media, ha la i local channel, ito iwei i nongkynmaw social media la kren ïa ka sawsih haduh katta katta. Namar ba na ka liang jong u Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong, u ong ba ka jaka jong ngi ka hap sha Assam. Ïa baroh shi katta kane ka jaka, ka dei ka sha Assam, ka dei sha Meghalaya. Te u por i mei jong nga, i mei dot, i pa dot, ki para i mei rat, ka dei jong ka Meghalaya. Hynrei Bah Prestone shong Secretariat, ong kato ka jaka kam dei jong ka Meghalaya, Assam. Oh, la dei duh ki bun ki jaka. Ba bun ki jaka pynta la dei duh. Ba ka sngew ka long ba ki paidbah ki sngew jingduh kaba khraw. Te nga ong ïa u por mynta. Na ka liang jong ka seng UDP ngi la rai. Ong na ka UDP ka wan ha ka bor. Ngi la rai ban tar noh mynta ïa kane ka memorandum of understanding, kane ka agreement ba teh bad ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya. Ngin tar noh ïa kane ka agreement. Bad ngin da ka liang jong ngi ngin survey thymmai. Ïa ba mut ki sorkar ki jaka jong Meghalaya, ai noh sha Meghalaya, jaka Assam sha Assam. Kata ka jingkwah jong ka party jong ngi. Bah Prestone u ong ba kito mut ban tar mynta MoU ki dei ki myntri. Te nga ong ba u myntri u dei Bah Prestone. Na ka liang jong u ong ba bun ki jaka ba duh nangne na ba Meghalaya jong ka duh sha Assam. Na ka liang ong hap ong ïa u, ïa u kum u ba dei myntri. Baroh la pyrshah ïa Bah Prestone. La pyrshah namar ki kam ki long nai la ju, i la i ka comments u kren. La shu nang ïa ban shu kren. Oh, ba long sarcastic. Ban shu kren beit ïa ki briew. Ngi la shu kren beit ïa ki briew haduh katta katta. Sngew la jong ba biang na dong sha dong. Oh, na ka liang jong u. Ha ka por ban shu pynlai. Ong, oh, Bah P T Sawkmie, Bah P T Sawkmie u la shu kam ïa ki skim borah ma u. Ba nga sngew nong nong. Ka rukom kren Bah Prestone, sngew Bah Prestone ka long u la dei u MLA jong ka Mawlai. Ym dei shu MLA ka long jong ka Pynursla. U kam u ong. Ka la ong haduh sngi ne ba hangtai ba da baki. Ong na ka liang jong u. Oh, u beiñ ïa nga hapoh Indoor Stadium u da baki. Ka Indoor Stadium ka dei ka por jong nga. U khlem pyrkhat shadien ba shong u ryngkat bad kiwei beiñ ïa nga. Nga thoh hangto ba ïa kane ka Indoor Stadium la rah Bah P T Sawkmie, ba la inaugurate, ba la plie na shnong Bah P T Sawkmie. Ngi nang kynmaw na ka por ïa ka jingbeiñ jingkhoh jong u. Nga la kren shai ka sngi ba da baki. Nga ong ko Bah Prestone, ko kane NPP ba la pynshoi, pynpasiaw ïa Bah Prestone, u ong. U ong, oh, ïa ki skim la shu kam. Hato nga ong, ai kata ki skim ba kam ma nga. Lada ka jar khat ba ki skim pura ma nga Mawlai, ki dei ki long jong Bah Prestone, ngan ym pan skim. Kam dei da ka pla jong u. Ngi nang kynmaw ba plie mynta hangne. Ba u snem ba dep ngi nang plie ni jingkieng. Nga la bud dien bha ïa u jingkieng ha rukom kaba kyrpang. Oh, na ka liang jong u plie la insult. Ne nga la shu sngap na ka liang jong nga balei. Namar ba ka por kam pat dei ban ken ïa baroh ïa kane ka jingkieng. Nga la bud dien bha. Oh, ka sngew ba long shuh shuh. Lada kane ka jingkieng ba ong khrah, ka dei ka pisa Bah Prestone. Na ka liang jong nga ngan ym, na ka liang jong nga ngan ym pan, ngan ym thoh shuh ïa ka sorkar, ngan ym ai kane ka jingkieng. Ne sngew ba long ba na jong u, na ka liang jong u ka long, oh, ka dei ka pisa jong u. Shuh shuh. Ki don ki khynnah khynnah, ki don khynnah ki khynnah kiba sarong. Balei politics na Nongpdeng? Oh, da ïa ki sngew jong ki la sngewtynnat. Balei? La insult ka long na ka liang Prestone Bah P T Sawkmie. Ne nga ong da kawei ïa kito mynta ïa politics na Nongpdeng. Kam ngan ong tang hapoh Shipyrkhat ki don. Ka ong jong Bah P T Sawkmie, ngi sa peit kai kito kiba la shah kti khynnah, kiba nang mynta politics, kiba la pynsniew ïa ka Nongpdeng. Haduh katta katta na ka daw, ka ong ngi sa peit, ynda la jop ha ka 2 tarik. Hana khmih lynti nga ong paidbah, kum nongmihkhmat. Oh, ïa long na ka liang jong nga, 2018. Lada nga don ha ka bor, nga kwah wanrah ïa ka office jong ka Civil Subdivision ha Mawlai. Namar lyngba kane ngin ïoh kam ïoh jam shibun. Ngam shym don paidbah ba ïeit ba ki nongshong shnong jong Mawlai. O ka dei u ong ïa ki VPP jong ka NPP. O phi la kular 2018. Nga la kular, nga la khmih, nga la kular, ho nga la kular. Lada ym don ka por, ym shym lah u rah ka second submission. Bad nga ngeit skhem, bad ba phi i ka long na ka liang jong nga, nga la kren na ka por sha ka por, hap ka second submission, hapoh assembly. Bad ka khmih ka long, ka don ka politics, wat ka second submission na Mawlai. Leh politics, leh politics NPP Mawlai. Bad u Bah Prestone ba u Chief Minister. Na kata ka daw ngi ïoh ka civil subdivision. Bad ka community ka long ha kane ka kynti mynta. Ka don ka jingkmen bad ka jop biang. UDP ka don ha ka bor synshar. Bad ka community bad ka civil subdivision yn pynurlong kam hapoh Mawlai constituency ha kane ka kynti mynta. Ym tang ka civil subdivision, ngi nang shibun kiei kiei baroh, nga da trei shitom arshah bad arshah. Nga ong pat ba ïa ki nongshong shnong. Phi la ai ka jingshaniah ha nga. Lai term u MLA, shi term MDC ba nga jop biang mynta, ka long ka sien kaba san. Ba nga sngew long, ba ngam sep ei. Ka jingwan jong phi katne ka por mynta paidbah. Phin ym sep ei ka jingwan jong phi. Ka dei ka bynta jong nga ban sngewnguh. Nga sngewnguh mynta ka jingwan jong phi. Kam mut na ka liang jong paidbah. Nga ju ong dei sngi mynta. Kam MLA ha kane ka kynti mynta. Ym dei shuh tang ka development. Ym dei shuh tang ka lynti syngkien, building kine kitai. Shimet. Ka kam nongmihkhmat ha kane ka sngi ka long shimet. Ngait skhem no development. Ki shimet nga ong kiba duk kiba suk. Ngi la buh na ka skim da ka mynta kiba duk ba suk ha kane ka kynti mynta. Ha Nongpdeng bad kumjuh ha Mawlai. Don bun ki sem kiba duk ba suk. Haba ki khun jong phi ki leit pule. Don pule shabar bad hangne. Ki kmie ki kpa ki leit kynduh. Nga pynsngew sha nga. Ba na ka liang jong paidbah ka long kaba eh bha. Na ka liang jong nga nga shu trei sngi. Na ka liang jong nga nga shong dukan ba la sngi. Na ka liang jong nga nga shu die sha ïew. Ka khun jong nga ka donkam ban thied ka laptop. Laptop sa 30, 40 hajar, 50 hajar, 55 hajar kaba kham biang. Nangno ngan ïoh ban thied laptop namar ka khun jong nga. Bad nga ong ha kane ka kynti mynta. Na ka liang jong phi phi ïohsngew ïa kane ka jingkren jong nga ha kane ka miet. Ki khun jong phi kiba pule. Nga ong ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ngin ai ïa kaba dei hok, ïa kaba dei hok, ïa kaba dei hok ban ai. Ngin da phah tohkit bha rukom kaba dei. Phi la pyntip ïa nga, na Bah P Sawkmie nga wan ïa u Bah Bunsuk. Na ka liang jong ngi, ba ki nongtrei jong ngi, kiba trei man la ki dong ki shnong ba ki don. Ngin study bha ïa ka ïing jong phi. Hato ka ïing jong phi ka dei hok ban ïoh ka laptop? Hato ka ïing jong phi ka dei hok ban ïoh bai skul? Hato ka ïing jong phi ka dei hok ban ïoh bai college? Hato ka ïing jong phi ka dei hok ban ïoh mynta ka long ïa ka jingkyrshan ba rukom? Na ka liang jong ngi ngin sa bud dien bha. Ym tang na ka bynta ba kyrshan. Na ka bynta ka kti jong phi. Ngait skhem ki dei ki bun, ki dei ki bun. Na ka liang ki nongshong shnong Mawlai. Kiba don lai jong mynta i dukan barit. Lai dei dukan sha, lai dukan momo, lai dukan almuri, lane kiba dei briew ki, lane mynta kiba dei tyrwa sha, lane mynta kiba dei dohkha, lane mynta kiba dei jhur. Ngin sa buh ba phi leit jong jong. Ngan trei shitom bha paidbah ba ïeit, na bynta ka jong phi, bad ka community nga ong shuh shuh, bad kiba bun ki don ki ïing ki sem, ki don ki tymmen ki kro, ym don shuh ban peit. Ngin sa ai pension na ka bynta ki duk ki ïing. Don ha Wamkhrah, ka sngewkmen ba ki nongtrei, ki nongkyrshan jong nga, ki leader jong nga ha Wamkhrah, A B ruh. Ki la pyntip ba ngi la phah jingïarap, ba mynta ngin bud da ka skim. Ha kano ka por ba na ka liang jong ki ki donkam ïa ka jingïarap. Namar kine ki nong ki nga sngewkmen ba ki nongtrei jong nga ki long Bah P Sawkmie. Don ka ïung ïing mynta ha Wamkhrah. Ha B, don na ka liang jong ki don stang wei tymmen. Ym don shuh ba peit na shnong. Ki donkam ïa ka bai ïing. Ki donkam jingïarap. Ba nga sngewkmen ong kum kita, ka dei ka bynta jong nga ba ïarap. Ba nangne mynta ngin leh bha. Ha ka pang ka shitom. Ha ka pang ka shitom. Ong ka dei ka bynta jong nga ba ïarap ïa phi. Ong paidbah ba ïeit. Nga ju ong paidbah. Ba nga shu duwai na bynta ka jong ka constituency. Nga duwai na bynta jong phi. Ma nga i lok jong nga phi ki duwai na bynta ka constituency. Haba biang ma phi, biang ma nga. Haba shitom ma phi, shitom ma nga. Ong bad paidbah ba ïeit. Haba ong haba biang ma phi, phi biang ka kam ka jam ba la ka sngi. Ngam donkam khuslai. Teng teng ba pang shitom. Pang shitom ma phi jynjar long. Balei jynjar long? Haba ïarap na bynta ka jong phi, haba ai na bynta ka jong phi, namar ki ïing kiba duk ba suk. Nga sngewkmen da kane ka kynti mynta. Bun ki duk ba suk phi da kane hapoh Shillong ngi pyrshang. Da kane ba shabar sha Guwahati, da sha Bangalore ngi pyrshang. Ngi ïa pyrshang. Bad nga sngewkmen mynta ka jan kine ki sngi election. Ka jan ngan thep vote. Bun na liang ki longkmie. Longkmie ki duh, jong paidbah mynta ha por jong Covid. Ki la rap ka ïing ka sem jong ngi katto. Ka khun jong nga ba pule sha Bangalore, ka kwah ban thep vote. Mynta kine ki sngi, shuh shuh mynta ka sngi, u don ki khun jong ngi ba don shapoh Guwahati, ki kwah thep vote. U ki don ba pule nursing shapoh Tura, kwah thep vote. Ba u ka dang don jingeh. Kane ka bynta jong nga ka long ka jingïalap, la rap na bynta ka jong phi. Nga ong ki paidbah ba ïeit, ki nongshong shnong jong ka Mawlai bad kumjuh ka Bawmkhrah. Nga ong peit kiba duk, kiba suk, kiba jynjar, kiba shitom, kiba kyrduh, ba hinan. Nga ong peit phi jied ba phi sngewkmen. Mynta ba tang la kren, haba ka nongpdeng ka mad Covid. Nga ong peit sngewkmen ka por, kumno ngi rap na ka jong phi. Ngim shym la ïehnoh ïa ka ïing ka sem jong phi, na ka Mawlai constituency baroh kawei. Bad nga sngew kane ka bynta jong nga ban pynkynmaw. Ban pynkynmaw. Kum ong na ka liang i lok jong nga ba khun. Ngi don na ka liang jong ka UDP Mawlai. Ka long deserve, ka dei hok ban nang jop biang ma Blei. 5 snem nga trei shitom. Nga long deserve, lane nga don hok ban jop biang. U paidbah u long ba stad, u nong Mawlai u long ba stad. O, na ka liang jong nga 2008 nga la rem. Haba nga la rem, bistu u la bistu u la jong phi ruh. Hap ban pyrkhat na kawei. Hynrei phi ba phi jied phi la mad ïa kiwei ki nongmihkhmat. Kaei ka jingeh na phi tu ka por. O, nga ïoh ki nongmihkhmat uwei hadien uwei. Paidbah ka jynjar ka shitom haduh katta katta. Don ki nongmihkhmat ka long MLA, MDC. Paidbah ka phone ïa phone. Ban ïa kynduh, ïa kynduh. O, la shu thok la shu thiem. Nangne shatai. Mar balei, mar ba ki tieng paidbah. Mar kynduh ka mynsiem. Nga ong ban ka shakri, wi shu shu. Ka dei ka kam nongmihkhmat, ka dei shi bynta ka jingshakri ka jong U Blei. Ka jingshakri paidbah, ka dei shi bynta ka jingshakri ka jong U Blei. Ba ka jong i paidbah, na ka liang jong nga ka dei u briew, u briew ba tieng ïa U Blei. U briew ba shakri ïa U Blei. Ka dei ka bynta jong nga ka long khamtam ka dang ka long concern. Ba nga ju ong ka dei kawei, ha ka bynta ka bha ka khmat ba kynja doh jong ngi. Ngin ym lah ban ïohi ïa U Blei. Ha kynja khmat, ha khmat ba kynja doh jong ngi ngin ym lah ïohi ka long ïa ka Maria Theisotti. Ha ka khmat kynja doh jong ngi ngin ym lah ban ïohi ka Blei. Ma Blei ngi dei kiba pop na lyngba ki kam ki jam jong ngi. Ba nga skhem ki nongshong shnong jong Wamkhnah Nongpdeng ki tip kham bha ba P T Sawkmie u long kumno ha ki por mynshuwa. Nga wan na ka ïing kaba duk kaba suk. Nga jong i paidbah, nga skhem ka long ba nga la sngewthuh bha ïa ka duk ka suk. Ïa ka kwah ban leh bha ïa ka duk ka suk. Ma Blei la jong nga wan na ka ïing ka duk ka suk. Ngam kwah ba na ka liang jong nga, ha phi kynduh ïa nga ka long ban plie thylli. Hooid, nga la pyrshang. Mynta kaba dei election, kaba election nga ong, la ka dei dong ïa Pawmkhrah, la ka dei Mawlai. Oh, la ka jong ka jong. Nga ong tang kane kawei, ba la jop biang ma nga. Baroh ki bym bud ïa nga ruh ki dei ki jong nga. Baroh ki nong Mawlai ruh ki dei ki jong nga. Ba na ka liang jong nga ngam sngew ei ei. Ba ki don ki briew kiba na ka liang jong nga. Haba ki donkam ki la wan kynduh. Ha ka por jynjar, ha ka por shitom, wan ud wan nam. Ud nam ba phi la tip bha ïa ka sem jong ngi. Ngim shym la trei baroh shi bnai. Ngi donkam bai dawai, ngi donkam bai ïing bai sem, ngi donkam bai leh bai kane katai. Na ka liang jong ka kloi ban ïarap. Kane kaba sngewsih. Don ki briew nga ong ïa phi, mynta ba election kim jied, ne ngam pher kata. Naba balei nga ong, na ka liang ka jong ngi ka long ka bynta ba sah, phi jied ne ym jied, ka dei ka bynta jong ngi ban ïarap paidbah. Kum ong mynta na ka liang jong nga, hadien 2 tarik, to mynta te ka mut dang sngew sarong, dang sngew meng, sngew nang, sngew stad, ngim donkam Bah P T Sawkmie. Oh, ngim donkam. Lashai la rem u candidate NPP, la thikna u candidate NPP la rem lypa. Phi sa wan biang ïa kynduh. Kam pher nga ong. Kam pher nga ong ïa kito kiba ju wan mut shuh kata. Mynta ki mut shuh kam pher. Ïa phi ruh ka ïa kumjuh ïa phi ruh. Ka dum sngew ei ei. Mar balei? Namar na ka liang jong nga, ka bynta ba sah ka long ïa baroh, phi jied, phim jied, Phi dei ki jong nga, bad baroh ki dei ki nongshong shnong jong u Mawlai ki dei ki jong nga. Ka dei ka bynta jong nga ban kner ïa ka kti na ka bynta ka jong phi. Ka shong ha ka jingsngewthuh jong phi. Khamtam nga ju ong kane kawei. Ha ka jingshisha ki nongshong shnong Wamkhrah, ki nongshong shnong jong A ka B ka C. Ka la don kata ka jingsngew, ka sngewjan, sngewieit haduh katta katta. Balei? Ka shnong kaba ka kha hangne hangne hapoh Wamkhrah. Ka long rangbah shnong la kit ïa ki kam ki jam, ba la pyrshang ba haduh katta katta. Hynrei nga ong, ngim lah phi sngewthuh ka politics, ngim lah pynbor. Ngam lah pynbor ïano ïano, ngim lah pynkhang ïano ïano ruh. Ka shong ha ka mon jong phi, ïano phin jied. Nga ong ka kam nongmihkhmat. Ka kam nongmihkhmat. Ka dei phi na bynta jong phi nga ong, ka dei ka kam shimet. Namar ka roi ka par jong phi. Balei ngan jied ïa kiwei kiba tikna ban rem. Balei ngan jied ïa kiwei kiba don ka mynsiem ïarap sngewsynei namar ïa u duk u suk. Balei ngan jied ïa kiwei? Ba balei kin ym pyrkhat ka ïing ka sem jong nga. Ngan jied ba phi sngewkmen, ba la tikna, ba la jop ïa, ngan ïoh jingïarap, ngan ïoh jingmyntoi, ka ïing ka sem jong nga, ka shnong ka thaw jong nga, ka jylla, bad ka pyrthei hi baroh kawei. Bad nga ong paidbah ba ïeit, ba ki nongshong shnong jong Mawlai, kumno ngin jied mynta ïa u candidate NPP, u candidate NPP, wat hapoh District Council um ju kren. Hapoh District Council, mynta ka dei ka por social media. Ka dei ka por ba luk ki issue local channel. Ngi i beit social media. U MDC jong ngi, candidate NPP, um ju kren hapoh District Council. Namar issue ba long jong ka jylla, issue jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngam ju ïohsngew ba u candidate jong NPP, MDC jong ngi u kren shaphang ka ILP. Lane nangne mynta, ha rukom ba na ka liang jong ngi ri kim ka rukom ba da khamtam ki briew na bar. Ngi phah ka long ïa u MDC shapoh District Council ban ïada ïa ka shyiap, ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi mynta, jong ka jylla jong ngi. Hynrei ha ka MoU ba la sign lang, oh, na ka liang jong u MDC ïa ka NPP. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ka NPP, na ka liang jong ki, bad na ka liang jong ki ka long, bad na ka liang jong ki ka long, la sign lang mynta MoU. Bad la sngew ka long bad na ka liang jong ngi, ki paid nongshong shnong jong ka Mawlai constituency, ha kane ka kynti mynta, ha kane ka kynti ka mynta, nga sngew ïa ban kyrpad kyrpang da ka mynsiem kaba sngewrit, bad da ka mynsiem kaba kwah ban shakri, bad da kwah ka ban kyrpad ïa ki nongshong shnong jong Mawlai constituency, ïa ki baroh kiba ïoh vote ha Nongpdeng jong ngi, kong wat pynsep ei ïa ka vote ksiar ka vote rupa jong phi. Bad na ka liang jong phi, phi leit sha polling station ha ka 27 tarik, kong ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai, wat pynsep ei. Bad na ka liang jong phi, shim beit ka rai. Ngin jied Bah P T Sawkmie bad ka party UDP. Ngin ym phai sha kiwei kiwei party, ym don jingmut. Kiwei kiwei party na Mawlai ki don. Oh, balei na ka liang jong ngi, hok, ka dei hok jong phi. Ym lah pynbor, ym lah mih lang hapoh jaka thep vote. Dei ong, balei na ka liang jong ngi, ngin jied kai, ngin shu jied kai ïa ki briew kiba ym lah leh ei em. Ki don bun ki candidate ha kane ka kynti mynta. Oh, na ka liang jong ki hok, ki kwah ban shakri. Leh na ka liang jong ki, ka community ka long paidbah, un ym pat shaniah. Un ym pat shaniah. Leh ym pynsep ei ka vote. Don ki longïing longstad, ki longïing longsem longstad. Mynne ka ri, mynne ka sngi nang kren, ïa ka ïing jong nga don 10 vote. Ki don ki briew ki ong, balei ngim samla bad ki party, ïa ong em. Kam don jingmut. Balei ngin pynsep ei ka vote jong ngi? Ïa ka pynsep ei ka vote, haba pynla, haba shong ha ïing. Kata ka dei ba shisha. Ïa ban thep vote mynta, sha kawei mynta kin mih thymmai, ba don jingkyrmen, ym don mih thuh. Shu sep ei mynta. Balei sep ei? Namar la sngewthuh ka long, paidbah un ym pat shaniah. Te balei pynsep ei ka vote? Ban pynsep ei ka vote, ong paidbah nongshong shnong, mih paidbah na ka liang jong phi ha ka 27 tarik, bad shon ïa ka shap jong phi ha ka dur jong ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Ba nga sngewbha kyrpad ïa nongshong shnong sa shisien. Sa shisien kyrpad ïa phi, nga ong ha kane ka por mynta. Ha kane ka por mynta nga ong, ïa kane ka election mynta, nga skhem ka long, nga ong ïa phi paidbah, phi Phi jied Bah P Sawkmie kum MLA, phin jied Bah P Sawkmie kum minister, phin jied Bah P Sawkmie ban shim bynta bha hapoh assembly na ka bynta jong ka jylla hi baroh kawei. Ngan ym pynlehrain ïa ka Mawlai, ngan ym pynlehrain ïa phi. Ka bynta jong nga ka long na ka bynta jong phi paidbah nongshong shnong. Te sa shisien nga sngewbha ban pynkynmaw biang ïa phi ba ong mynne, Sngi Saitjaiñ, ka rally jong ngi nangne na Wahkhrah kan sdang hapoh ka 2 baje. Ka jingkyrpad jong nga baroh ïa ki paidbah, sngewbha ban pynlait por. Shi sngi na bynta Bah P T Sawkmie, 5 snem na bynta ka jong ngi. Ka ong nangno ngin ïoh ka hok. Kato Saitjaiñ, ong paidbah ba ïeit, ïoh shong shnong, to kan ka ngai skhem. Phin ym duh haduh katta katta. Tang shi sngi mynta ha kane Saitjaiñ, mynta ka rally. Shi sngi mynta kane ka long na bynta ka Monday. Ngin pynlait ka por jong ngi. Kiba trei ne kita, ong la kata ka por jong ngi, phin sngewkmen. Phin sngewkmen. Dei ma nga bad ka ïing jong nga, Bah P T Sawkmie. Dei ma nga bad ka ïing jong nga, bad ka ïing paidbah, Bah P T Sawkmie. Balei? Namar nga la trei shitom. Ba phi la trei shitom, Bah P T Sawkmie, nga don hok ban dawa Bah P T Sawkmie. Ba balei? Nga la trei shitom, nga la pynjop Bah P T Sawkmie sha ka shuki lyngba jong ngi ki baduk basuk. Bah P T Sawkmie nongheh nonghan lyngba ki baduk basuk. Nga ju ong kane kawei, paidbah nongshong shnong, ki nongkyrshan jong nga, ki nongkyrshan jong nga ki bun ki baduk basuk. Namar balei? Namar ba nga kit ïa ki baduk basuk. O, ki bit ba biang, officer ba iwei iwei, kim donkam Bah P T Sawkmie. Ma ki ki donkam Bah P T Sawkmie ban peit na bynta ka development jong ka Mawlai. Bah P T Sawkmie un kren hapoh assembly. Bah P T Sawkmie un rah ïa ka burom jong ka Mawlai bad ka jylla hi baroh kawei. Kata ka dei ka nongmynsiem. Te nga sngew ban ong ïa ka por mynta, ïa ki duk ki suk, ki jynjar shitom, ki rangli ki juki, bad ki paidbah nongshong jong ka Mawlai. Nga ong mih paidbah, 27 tarik, shon ïa ka shap ha ka dur jong ka bom. Ha ka bom, ha ka bom, ha ka bom, ha ka bom. Khublei shibun.